ia ka jing bom syong suk syong sengan. Ule tu baladep ban pentip ia ki seng san pertei ia ka jing don kam ban pene ia ka suk kesan ha ka district. Ia ka baki seng san pertei kila ai ia ka jing benjur halor kenia. Ki Pulit kila register Mukotduma Pyrshah iki Nongialam bah khamat ke HYC harian baki dekhot jong kene ke kenhun kila penprai ki prapotli ki jakasa halum survey nen gesngi ki Pulit kila pengat yu president ke HYC uroi ku parsenram yu vice president udon bok lang khalengdo ba yu assistant general secretary u isak besaimot bat ki wei hapo ki kendon IPC u deputy commissioner ki East Casiel su SC Sadu lo ong ba kila rai ban le ya ke badon kam kat kum ke kendon an Ulai itu bagi Pulit bagi magistrate kila pendep mador ya ke jing don kam hadian bagi la yo ya ke kaipot bagi dekhot jong ke Nyotrap Youth Council ni HYC kila lek ban penprai ki yeng jong ki nong shong yeng be an halum survey kat kum ke jing sngo jong u kum kini ki jing le ha ke jaka bakin penbet ya ki jing e kin wan ra shu ya ki jing huri hura